Kador bar snong mau kerwan ringkat ke jinga trailang ke seng samla snong mau kerwan ke VDP mau kerwan bat seng long kemi mau kerwan ha ke jingnet kenra ha yo mau kerwan kala yo ban kurub hadu palat 1,000 litar ke kiat kasi bat arajar nyop san bilar tam ke kiat paring balan tadru ba ke jinglot ke pay hadu spolak tingkai ei laban kedo ba ke jinglet ban kurub yakini ke kiat kadai nadu ubanai jembang hadu ubanai no pra arajar pesan ya ka ba ka dor bar snong mau kerwan haringkat ke jinga trailang ke seng samla snong mau kerwan ke VDP mau kerwan bat seng long kemi mau kerwan kila yo kumta minta ke singi ke lai trek uno pra arhajar pesan ka dor bar snong mau kerwan ke seng samla snong mau kerwan ke VDP mau kerwan bat seng long kemi mau kerwan ha ka ringkat ke jing sakilang nadu uba bijerwa MPS Superintendent Jangki Pulen ke Southwest Council District uba BK Jana Additional Superintendent Jangki Pulen ke Southwest Council District uba JP Lakyang Officer in Charge ke Maukurwat Police Station uba RR Linkhoi Menteri Shnong Maukurwat Lembat Kiwede ki bla pelong ya ke jing the kiat hamadan jakan jong kesnong mau kerwan kiwede ki bladon lang ki long nadu ki menteri bat secretary shnong jong ki khat arteli ki shnong aga ju hi ke sngi ke dorbar shnong mau kerwan kala yo ru ban pen ko buram kerpang yau ba R Rempai traffic officer jong ke mau kerwat police station Iya mare maro. Kriminal tuh. Biasa. Iya deh. Oh kadiri. Ali mana? Kut mafio man kurup kat ni kamar kan ni kamde ke pakai ngadang sia keren kai bat I ba toy ro ong ba ka intelligence jong fi ke baklan balan ba mengi kum ki polis ro impat yo ban kem adu kat ni kamar mo pitip ha menogi nong de nong thiet nang nogi wan kilinti bakian kata ni haban ai jingero maka jing tristam jong fi kamde ke pakai nasu tho ro ba nagi khamtam nagi senglong kumi ba bon na fi filamat ye kini ka jing sneo filayo I hayeng asem filayo I kumno ka jing jelle ka jing kerni jong ni ka jing de ya jing de kiat jing di te film kwa ba kani ka jing sneo ba kani por sigi gi long gi kwa hi ba kano ka jing sneo ba kan kut no kamde hi ka pasok kumba ong I presiden mo menne ma I lakat no sne mentai la I tres tom ya kani I mi be sakman fe yang denti be na step ne men met khamtam le men met te ngidon kam hi ba kani ka jing tre lang mangin jidon lang be ngasu thu hi no do pengawan hang ni kumu SP ban de bangim ngim ya tre lang ngim la hi ban ya yo ya ka jing job Ta jong kini ki para senang ki pamarjan kuma pia don rekat lembat ni kalau benda don rekat lembat ni ki por baro ngani wer lam ta jok pi ba na ka benta kaburam jong kani ka dong ka than ke jongi yan ni ne trelang na ka benta kini ki jing sniu ki badon ha kani ka dong ka than ke jongi kani ki district jongi bat la da ki don kini ki jing e ada ni don kini ki jing e kindu ki jongi ki senang la da ni dei ban ni arab keliang I we ya ka we ki senang ngin long ki balak loy nang bangila ban rat teng khong ya kini ki jing sneu ki badon hakane ka dong ka than ki jongi oi pat ki cikar pat ka jonga masobat ka pat namta ki jong pisar SP bat ka police department baro pa kuma piju ai ka tika mon ka tika diang mani trelang bat ni namta kini ki jing sneu ngakar pat ban nang ni pat ro penginang ya trei nang bangila bat pendu ya kini ki jing sneu oh nganom ngaya saya simpat ngai ku belelang pi baro hakani ka por bela pila pendu ya pila ino iki kam di ki jong pi pila ino iki kam ki duk ki jong pi bangin yawan lang hang ni ban pen pau ya ke ei ka ba ni kum ki seng long ki miru ni dan benta ban paharai le jong ki snong ki thau ki jongi ba nilayo ban kurup kat kini ki jing di ki basni ti kum ka seng long ki mi ni snow
ngi sngo barang idap da jing sngo si ka bakrau habang yo sngo baka shinong ka jongi kadap tang da ki ki jing sni ki baharu kam ka ba ki ne ki nong one day be an ya ki ne ki jat jing di ki ba pher ki ba pen sni udur om tang ya ka shinong ka jongi henrei ya ki marjan marparu kunju but kalong ke ka ba pen du thia yangi kum ki kimi ban pe ir ki jong ki yeng ki sem ban pe ir jong ki khun ki ti ki henmen ki para ki jongi ki ba yo ban mat kum me ki ni ki jat jing sniu ti de na ni ka daw ngi yami ngi trei sitom bat nga so ban ai kublei shibo ni ki senglong kimi ki bam ri wat ha ka mi ka yong ru bang ni yami renti ringkat lem bat ka sinong ka thau lem bat ki bor sorkar ru kumju na kaliang Harangkat ke jung ke BDP bakasing sama ngilala banyo kat kini ki ma ki balong illegal ki balong bean ki balong rung hakani ke snong ke jungi hakam ningkong rong ngas nuwan kliang so bahay ya ke jing sliang ke jing trang ke jing angnut hakabakum nong ngila ban rat ningkong ya kini ki kam snil ki balong penjat si kading ya ki imlang kasalang ka balong penjat ka balong penpra ya ki longyeng ki long sem ki babun bat ka balong pensnil dori ki kun samla jong kani ka dong kathain ka jungi ki barok boy dadang ye keren datum ki statistik ka bangiyo ngi ba kumbah 90% na sispa ide ki alkoholik ki badan hapo ka jela ka jungi nang tala ngi keren hakali yang drugs ngi kumbah ngitip ka kumbah lailak tam ina banong kata bos yo bam da yo lut ka jing khain ka jing dia ka bai dei ba kinong di drugs kata ka dei ka bajia dadang ye krek ye khain kumbah lai pesan hajar ki long kumi ki kenthei ki badi drugs kalong ka ike ko bas ngusi ladang perkhat ya ka jek benri ko si kalong kata ka kading kata jing mau ke jonga kun sama jo ka sunong bletre ni ki kam mo bandar ni khong ki jing di buat kadai ke ba compare kendiat mo ka jing wan tiket ba compare ngala ban on namar bangge dan lang baki SP baki OC baki officer ni department ki sunong ka hotel tika kane kadai kadak jong ka jing trilang banikong ka jing trilang persya ki jing sneu ban pen paus ka perthai Bangilong ki balakre banyak kun persya ki jing sneu amtang na kasidang mokorwan na dekat sidang ki ba marjan da ka jing kersan jong ki bor jong ka an tadu USP OC ki bor di police department berkane ka mun sim sibun yangi kum ka sidang nadu ka BDP ka sang samlam ka senglong kimi bangin nang tre chutam nang ni sakman berkalong ru ka jing maham yakini ki baju melen ban wan dikiat ban wan di drop seperti jing di pembuat ka sidang jongi bagi nang tere chutom ngim sep tinggi kijing berngam ki jongpi balik ang kumta na mari ki kinat singi katong kijing berngam yang ngiro katong kijing phone yang a ikinong yalam jong BDP di besbit ki sang kumiro kumjo tilek sin nak leng jongki kilak bani ibe ki samla ki kam tanda ki singi ni kam fokus bahaya ki ki jing di blocks mo ndai tang kawai ngong ada kadang kanu kijing ta ikilong kemi ki jongi ni kilong kapa juga sedang ki jongi ngi ki kun sama juga sedang nginam ailat ngin mi renti bergin ajing seneng rekat kibor jong kaan marmari trem ta kajing baha kadon kata kajing pun yang ka baong kumne balai pi bisni ka kamai jongi beduk mahmo kerwat pi wan di soplang wan di pankaro pi wan di johor wan di jehab wan lek duk bisnes yang so bahaya pi dukan ngin penuat ada pi kam tang pi wan di jing di ki basneu nginam ailat bat kata kajing ker kajing pi kana kun sit syu yang nai men sim yang begini kun persya ai ba kam susi kini kisi menta kalong ba ini nak di drop sebang yok kem dak sing samla dak sing sing bahalang repair dak BDP sang kami ibalak lat nak kita gi rehab nak di jengjang ba menakato ilak sedang biang menta ban trai sop kena kam di drugs mar lang ber SP kena kapor ngok ban ong ba ngihap bania pikir bahaya kini ru ni trai lang ber khubor ka jongi kalong nginap ailat yaki bat lada kipwa ya kajing bah kajong kini kong bat berkat lamru ik imang salang kun kiti ki samla subha sange no shua ba mangingin lap bat kandon kajing kun sitom le se namar ngihap bania kun hamadan tama ka bania kun hamadan panjab ik jing sneu kum ki samla kum kasnu ka thawi baro kawai